Ïa ka bym dei ban ktah. Lada ka pynshoi kano kano ruh, la pynibang kano kano ruh ïa ki khmat. Bad ïa ka jingïoh lada ka pynshoi kano kano ruh, hynrei nai ktah te nai ktah, nai ktah. Lada phi kwah ba U Blei un ïalam ïa phi sha ka jaka ba don ka jingstad, ba phin ïoh ïa ban ktah ïa ka jingstad. Ngin ai ka jingthap kti ïa U Trai. Haleluya. To. Nga kwah ban kylli kane ka jingkylli. Da kano ka rukom ban wad khnang ba ngin shem ïa kane ka jingstad ba ngin ïoh ban bat ïa ka? Da kano ka rukom? Mynta ka sngi ngin ïa peit ïa kane ka por. Ka ktien ka jong U Trai ka ong, U Blei keiñ uba sngewthuh ïa ka lynti jong ka bad uba tip ïa ka jaka jong ka. To. Ha ka dkhot kaba 11 u ong, bad ha u briew u la ong. Bad ha u briew u la ong, ha khmih ka jingsheptieng ïa U Trai kata ka long ka jingstad. Bad kaba kynriah na ka jingsniew ka long ka jingshemphang. Jingsheptieng ïa U Trai. Ka mut aïu haba ong sheptieng ïa U Trai? Sheptieng ïa U Trai kaba mut phi kiar na kaba. Phim lah ban ong nga sheptieng ïa U Trai tang ba ïa kaba sniew te khleh. Trei. Te trei. Nga. Ba ki ba nga jied ban sheptieng ïa U Trai. Tang ba phi jied, haba ong phi jied ban sheptieng ïa U Trai, phi leh kumno? Kiar? Kiar na kaba? Kiar na kaba? To peit shane, peit shane. Phi kwah ban shem jingstad? Phi kwah ban bat ïa ka? Tang ba ha u briew u ong kumne. Ha khmih kaba sheptieng ïa U Trai ka long kata ka jingstad. Lada U Blei u ïohi ïa kata ha phi, un ïalam ïa phi ha ka jaka kaba ka don ka jingstad. Amen. Na kata daw ngi hap ban kiar katba lah na kaba sniew lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingstad. Suk uta u briew ba shem ïa ka jingstad. Na kata daw suk ïa nga ïa phi. Balei bynnud ma? Sngewbha bynnud ïa kane kaba namar nga tip ba ka dei kaba sniew tang ba la nga lah mlien te ym lah ban kiar. Ki ban ïeh te sngew miss. Ym bai miss. Let it go. Amen. In lai ka, in tuid ka shitu, ym bai, in ïam phi leh shipor la hoi. Dor khan phi man ka sngi. To kong. Wat ki paralok ïong phi leh te. Haba kiar ba sniew te. Wat ki paralok ïong phi leh. Hap duk phi u jied ki paralok kiba kam kumno. Kiba kumno ki jied paralok kiba nga hap ban ïa ïaid man la ka sngi namar kaba sheptieng ïa U Trai ka dei kaba kiar na kaba. Ïa nga sheptieng ïa U Trai tang pher lai ba ki lam pher tang ba. Ne ïa u leit, mynstep ïa u leit, man kawi ïa u leit, 2024 ïa u leit, ïa 25 jan u to. Namar nga ïohi don shibun kiba leh strong ïa lade tang ba ki khlem kiar te. Ha? Ha kaba khatduh. Long lehnoh ïa ka jingpynroh ïa katu ka jingïaid katto snem ba u khlem ngop. Tang ba ynda u ngop uto, u ngop kham palat ban ïa kiwei. Na kata daw nga kwah ban ong phi, lada phi kwah ban ïoh shem ïa ka jaka jong ka jingstad, kiar na kaba sniew. Kano kano kaba sniew kaba phi shait mlien. Nga kwah ban ong phi mynta ka sngi ngin duwai, Trai, ngam donkam ïa kane. Ngam donkam ïa kane, Trai, map ïa nga. Ngam donkam ïa kane, Trai. Nga donkam ïa ka jingstad. Haei ka don, Trai, haei ka don? Ha u briew U Blei u ong te ka jingsheptieng ïa U Trai ka long kata keiñ ka jingstad. Ngin ai biang ka jingthap kti ïa ka ktien kaba kordor tam, ka ktien jong ka jingpynpaw ba ngin shem ïa kata ka jingstad. Haleluya. Ang ïaroh ïa U Trai. Phi ong ba ong sheptieng kaba mut ha ki ktien Hebru ki ong, ka ong yara, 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 yara. Yara kaba mut tieng burom. Ym dei tieng khlad, tieng burom. Ka mut phi tieng, ka dei ka jing, yara mut ka jingsheptieng burom. Ka jingsheptieng ba phi kynñiuh. Yara kaba mut aïu? Phi tieng burom, phi concentrate, phi nud ban lehkai, phi khynñiuh haba phi ïeng ha khmat jong u syiem ki syiem, u Trai ki trai. Ban long, ban rung sha ka khet ka jingisynei, ban mane ïa u ha ka mynsiem bad ha kaba shisha, ngi donkam ïa kane ka ïara ha ka jingim jong ngi. Lym pat don ïa kane ka ïara, ka jingtieng burom, ka jingtieng khynñiuh, kaba eh ïa ngi ba ngin ïohsngew ïa ka kti kaba don bor jong U Trai ban ïalam ïa ngi sha ka jaka kaba don ka jingstad. U Blei u ong bat skhem ïa ka jingstad te. Na kata daw nga hap ban shem shuwa ïa kane ka jingstad. Kumno ngan bat ïa ka? Da kane ka kti briew ka jong ngi ban bat ïa ka jingstad ym lah. Da kane ka kti briew jong ngi ban bat ïa kane ka jingstad kaba kynja mynsiem ym lah. Ngi hap ban ïoh kawei pat ka kti. Bad kata ka kti nga khot kyrteng ïa ka, ka kti jong ka jingsheptieng ïa U Trai. Haleluya. Ka kti jong ka jingsheptieng ïa U Trai. Namar lada phi don ïa ka jingsheptieng ïa U Trai, long kumba phi don ïa ka kti kaban long fit ban bat. Lada ym don ka jingsheptieng ïa U Trai, ym long fit ban bat ïa ka jingstad. Nga ngeit phi sngewthuh. Haleluya. Ha u briew u ong kumno U Blei? Ha khmih kaba sheptieng ïa U Trai ka long ka jingsdang, kata ka jingstad. Ne long da kane ka kti briew jong ngi ym lah. Hynrei da ka kti kaba kynja mynsiem, ka kti jong ka jingsheptieng ïa U Trai. Na kata daw pynthikna ha kane ka por, Trai, nga donkam ban ïoh ïa kane ka ïara hapoh jong nga. Phi tip lada ngi don ïa kane ka jingstad, lada ngi ïoh ban bat ïa ka, ka long kaba kordor ïa ka jingim jong ngi. Ka pynkynmaw ïa ngi na ka jingim ka jong u Daniel. U Daniel, phi tip, ha kane ka ktien ka jong U Trai, na ka kitab jong u Daniel, ka lynnong kaba nyngkong ter ter. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha kane ka por ba u Jehoiakim u syiem Juda, ha ka por u Jehoiakim u synshar, u wan u Nebukhadnesar kum u syiem Babilon. Bad u ker kut ïa ka Jerusalem baroh kawei. Bad ba u ker kut ïa ka Jerusalem, namar u dei u syiem uba khlaiñ bor. Bad kaei kaba jia, ong ka Baibl, sngap bha, ong ka Baibl ba une u syiem Nebukhadnesar, u la luti lut baroh ki jingdon hapoh ka jong ka Juda, u la rah sha ka shnong ka jong u sha Babilon. Bad wat ki napoh jong ka temple ruh u la rah bad u la buh ha khmat jong ki blei thaw jong u. Kata ka dei kaba sngewsih shyrkhei. Ngam kwah kan jia kumta mo. Haba ong Juda, ka dei ka kren ïa ka worship. Nga kwah ïa phi ka worship team, phin sngewthuh bha ïa kane, phi don ka kam kaba ha khmat tam hapoh ïa jong ka jingshakri ban ïada, khamtam lei lei ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Trai. Ba ka Soitan kan ym ïoh ban tuh kaba kordor kaba U Trai u la kyrkhu hapoh jong ka jingshakri. Amen. Haleluya. Bad kaei kaba jia, ong ka Baibl, wat ki samla ki bym don ka jingthoh dak kaba mut kiba bhabriew. Em kita ki thoh khmuiñ. Ki mut da phah jied bha u syiem, ki mat kiwa ïaleh bha, naduh ki kynthai shynrang da peit bha, kiwa ïaleh bha, thoh bha u syiem, kam kita ïa kurum. Nto duh hi miet kynthai miet shynrang hynrei hei stad hei tip. Nga hikai ka jinghikai bat ïa ka jingstad. To. Napdeng jong kine ki la wad ïa kine ki briew. Napdeng jong kine don ruh ki briew kiba na ka Juda. U syiem u lam ïa kine ki briew kiba ki jong u Daniel, ki jong u Shadrak, u Meshak, Abednego, san ngut. Ki dei ki briew kiba stad da shisha. Namar ba ki don kane ka jingsheptieng ïa U Trai, ïara ki don hapoh ka mynsiem jong ki, ha ka jingim jong ki. Peit bha, peit bha, nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh mo. Namar kane ka kti ka jingsheptieng ïa U Trai kam ju ktah ha kaba sniew. Nangne phin sngewthuh. Kam ju ktah ha kaba sniew. Kata keiñ kaba ngi donkam palat. Haleluya. Bad ka Baibl ka ong, la kham jylliew palat. Phi sngewthuh? Ha? Phi sngewthuh? Okay. To, sngap hangne. Ka Baibl ka ong napdeng jong kine ki briew, don u Shadrak, Meshak, Abednego. Kine ki dei ki briew kiba kordor. Bad kaei kaba jia, ong ka Baibl, lada phin pule na kane ka ktien ka jong U Trai, sngap bha. Ha ka dkhot ba 9, te U Blei u la pynskhem ïa u Daniel ka jing, te U Blei u la pynshem ïa u Daniel ka jingsngewbha bad ka jingïeit ha khmat uta u rangbah ki eunuch. Mu dei une u eunuch ba peit ïa kine ki riewstad baroh. U syiem dei uba don bor bha, bad u nang ruh kumno ban synshar. Ban synshar ha ki ma ka jong u, u donkam nyngkong ki briew kiba stad. Amen. U donkam ïa ki briew kiba stad, na kata u don jied kyrpang. Bad u la ai kti ha une u eunuch ban peit na bynta kine ki briew baroh. Bad ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba katno kato ba nga pule, ka dkhot ba 9. U Blei uba la pynshem ka jingsngewbha, dei U Blei ba pynshem ka jingsngewbha ha khmat jong u eunuch. Na ka bynta jong Shadrak, Meshak, Abednego bad u Daniel. Ha kane ka Thursday kaba la dep, ngi duwai hangne ka jingduwai kaba kordor. Nga ainguh ïa U Trai na bynta ki riew duwai kiba wan ha ka sngi Thursday. Bad nga kwah ban ong ïa phi, ka dei ka jingduwai kaba kordor ha kaba nga la ïoh, nga ruh nga ïoh ka jingpynpaw shaphang jong ka favor ka jong U Trai bad ka grace ka jong U Blei. Ha ka jingshisha mynta ka sngi nga mut ban hikai da kata. Nga sngewthuh ka don ka jingpynpaw kaba ei ei kaba rieh, kaba kordor shaphang ka favor bad ka grace. Bad nga ngeit skhem ngan sa hikai ha kawei ka sngi. Te nga kwah ban ong ïa phi ki khun ki jong U Trai, nai leit pep sha ka jingïaseng jong ka jingduwai namar phin ïoh ka jingpynpaw shibun kiei kiei kiban pynstad ïa phi. Haleluya. Bad kaei kaba jia, ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 9, U Blei u la pynshem ka jingsngewbha. U Blei u la pynshem ka jingsngewbha, kata ka dei kaba donkam bha, kaba ngi dei ban sngewthuh ha ka jingïaid lynti jong ngi, ngi donkam ïa ka kti ka jong U Trai. Kaei kaba ngi leh, lada don ka favor ka jong U Trai, ka shitom bha ban ïaid shakhmat. Bad kaei kaba jia, ong ka Baibl, sngap bha. Bad uta u rangbah eunuch u la ong ha u Daniel, nga sheptieng ïa u kynrad jong nga u syiem, uba la buh ïa ka jingbam bad ka jingdih jong phi. Namar balei u ïohi ïa ki khmat jong phi ki kham sniew ban ïa ki samla kiba ïabiang ka rta ïa phi? Ai tu jaiñ, ai tu jaiñ. Pynkloi, pynkloi. Amen. Ngin leh da ka practical, khnang kan long ka jingkyrkhu. U Daniel, Shadrak, Meshak, Abednego, ki dei kiba sheptieng ïa U Trai. Bad ha ka jingpeit jong une u eunuch, namar ba la ai order u syiem, u ong na ka bynta jong ki baroh kita ki riewstad kiba don, baroh dei ban bam ïa ki jingbam syiem. Dei ban bam ïa ki jingbam syiem, namar lada ym bam ïa ki jingbam syiem, te shitom, kine ki briew ki donkam ban sngaid, ki donkam ban ïoh ïa ka met kaba biang, donkam ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, donkam ban nang proh shuh shuh, nang proh shuh shuh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki, khnang ba ka hima ka jong u syiem kan skhem. Bad la buh ïa ki ïa ka jingbam ba ki dei ban bam. Te peit, ngan sa pyni ïa phi kane por. Ka jingbam, lada phin peit bha na ka Baibl, ki la ai ïa ki jingbam syiem kaba kynthup ruh ïa ka waiñ. Tang ba u Daniel, ong ka Baibl, lada phin pule, u la buh ka dohnud ban ym ktah ïa ka jingbam syiem. Ngin ai ka jingthaw kti ïa u Daniel. U la buh ka dohnud ban ym ktah. Namar hapoh jong u don ka ïara. Don ka kti kaba kynja mynsiem ban u kwah ban bat ei, ym dei ïa ka jingbam syiem. Ngan ai ne, ngan pyni ïa phi kane kaba ïong, ka dei ka jingbam syiem. Kine ka dei ka jingbam ba kynja mynsiem. Katkum ka jingkwah ka jong U Blei. Na kata ka daw u la buh jingmut u Daniel bad ki paralok ki jong u, saw ngut ki don, ki la buh ka jingmut ba yn ym ktah te ïa ka jingbam syiem. Lada bha katno katno ruh, lada ka bang katno katno ruh, lada ka long special katno katno ruh, lada ki ong, ki ai ki instruction, ki ai ïa ka jingbatai ba katei ïa kata, katei ïa kata, katei ïa kata, ym lei lei. Namar ngi la don ïa ka jingmut ban ym ktah ïa kaba sniew. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Phi tip ka waiñ ha katu ka por, ki don ki jait waiñ kiba ha ka por u Nebukhadnesar, ka don ka jait waiñ kaba ki ong ba ka lada dih ïa kata ka waiñ, ka dei kaba long so special, ym ju don ba lah ban thied, dei tang ki syiem. Ka long so special, haba dih ïa kata ka waiñ, ka pynstrong ïa ka jingmut jingpyrkhat. Dei tang u syiem, ha ïing syiem don kane ka waiñ. Tang ha ka ïing syiem ba lah ban thied ïa kane ka waiñ. Hynrei u syiem u la buh ka jingmut ban ai ïa baroh kine ki riewstad kiba u la jied. U la buh ka jingmut. Na kata daw la rah ïa ka jingbam sniew ba kordor. Hynrei ha khmat jong u Daniel, wat la ka long special kano kano ruh ngan ym ktah, u la buh ka jingmut. Nga kwah ïa phi ba phin don kum kane ka dohnud. Haleluya. Ïa ka bym dei ban ktah. Lada ka pynshoi kano kano ruh, la pyni bang kano kano ruh ïa ki khmat. Wat ïa ka jingïoh lada phi sngew kano kano ruh, hynrei nai ktah te, nai ktah, nai ktah. Lada phi kwah ba U Blei un ïalam ïa phi sha ka jaka ba don ka jingstad, ba phin ïoh ïa ban ktah ïa ka jingstad. Haleluya. Na kata daw phi tip, u Daniel u khlem ktah, na kata daw u eunuch, phi tip ka rai, kine ki eunuch ki don bor. Lada kine ki saw ngut kim treh, ki hap ban pynshitom ïa ki namar ka dei ka hukum syiem. Ym lah te ban pynkheiñ. Namar ka dei ka hukum syiem te ym lah hi ban pynkheiñ. Na kata daw, u eunuch u sngewsih. Namar ki khlem ktah, ki khlem bam kumba la buh. Hynrei wat la katta ruh u ïeit ïa ki. Namar balei u ïeit ïa ki? Ba don ka favor na U Blei, katkum ka dkhot kaba 9. Te nga kwah ïa kata kan jia ha ka jingim jong ngi, ha ka jingïaid lynti. Ngi shim ïa ka rai. Tang ba kiwei kin sngewthuh ïa ngi. Namar ba don ka favor ka jong U Trai. Ym don ba nud ban pynbor. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, sngewbha, ki don ka jingbam syiem. Na kata daw kane ka por, ha ka pyrthei kaba ngi ïaid, ki don shibun ki jingtyrwa na ka bynta ka jingïaid lynti jong ngi. Ban leh aïu? Soitan un tyrwa, un buh kaei kaei, un tyrwa na ka bynta jong ngi. Phi tip, lada phi concentrate hangne, don shibun kiba concentrate hangne te. Ki concentrate kwah ïa ka fame, kwah ïa ka jingai, ka bubun jait te. Na kata daw, lada phi concentrate hangne nga kwah ban phi, phin ym poi ha ka jaka ba ka don jingstad. Ki khun ki jong U Trai mynta ka sngi. Kano kano kaba phi sngewthuh, kaba dei ka jingbam syiem kaba pynshoi ïa phi. Mynta ka sngi ngin kynriah, ngin ym ktah, ngin ym leh, ngin ïeh noh, ngin pynkhuid lut baroh. Haleluya. Ngam bha briew, ngam stad da kane. Hynrei, ym lei lei, ai ïa nga tang u ri bad ka um. Ai ïa nga tang ka ktien ka jong U Blei. Ngan kohnguh, phin ïohi nga bha briew. Haleluya. Amen. Na kata daw, kine ki ïa bam, ki bubun ki ïa bam, kine ki jingbam syiem. Tang ha khadduh, tang 10 sngi ong te, tang 10 sngi ong Daniel. Hadien 10 sngi, u eunuch wan ban peit, wan ban check ïa ki, kine kiba bam, kine ki jingbam syiem. Dei da at perdong perdong. At u khmat, at u khmat. Da bang ri ka waiñ. Peit shi peit sha u Daniel, Shadrak, Meshak, Abednego. Adi ka jingbha briew te, peit sha ka Baibl thoh. Ka thoh. Ka jingbha briew te ni. Haduh wa, waroh da i kwah i bam ïa kane ka jingbam. Te ong u Daniel, Shadrak, Meshak, Abednego. Nga kwah ïa phi ba phin kut jingmut. Haba ki kmen ki para ki jong ngi kin ïohi ïa ka dur bhabriew jong Jisu ha ka jingim jong nga jong phi. Ba ngi kynriah man la ka sngi ban ïeit ban sheptieng ïa U Trai, ban don ka ïara, ngin ym ktah ïa kaba sniew. Hynrei tang ïa kaba bha suda ha ka jingim. Lada U Blei u ïohi ba ngi leh kumne, ngan ong ïa phi, un ai ma u ka jingstad, un ïalam ma u ha ka jaka ba ka don ka jingstad. Haleluya. Phi tip, tang hadien katto katne u syiem u phohsniew. Ym don ba lah ban batai ïa ka jingphohsniew u Nebukadnesar. La pynkhuslai eh, ka kthang ka mynsiem, ka kthang ka mynsiem namar u la pisa te ka jingphohsniew ym don ba batai. Khot lut ki riewstad baroh ym lah ban batai. Hynrei phi tip kaei kaba jia? Namar ba ym lah ban batai, ym don jingsuk une u syiem, la kulmar, na kata ka daw u shim ïa ka rai ban pynduh lut baroh ki riewstad. La pynbna lut baroh, la pynbna lut baroh. Hynrei kaei kaba jia, ynda poi ki shkor ki jong u Daniel, u Daniel u ong, ngi don ïa U Blei. Pan por na u Trai, na u Nebukadnesar. Nangta saw ngut ki leh kumno, ki duwai ha khmat ka jong U Trai. Pule ka Baibl. Ki duwai ban kyrpad ïa ka jingisynei. Na kata ka daw, haba ki duwai, U Blei u ïarap ïa ki, u pynpaw ha u Daniel. Ong ba nga ïaroh U Trai. Lymda dei da ka jingstad ym lah ban batai ïa ka jingphohsniew ka jong u syiem. Donkam ïa ka jingstad. Na kata ka daw U Blei ha ka jingphohsniew, ha ka jingpynpaw ha u Daniel. U Daniel u la ïohi pleng ba kane ka dei ka jingstad kaba wan na U Blei. Ha ka jaka kaba kane ka jingstad ka don. Na kata ka daw u ïohi ha kaba kynja mynsiem. Na kata ka daw u long confident ïa ka ban mih paw, ban mih ha khmat jong u syiem Nebukhadnesar. Namar balei? U la tip ïa ka jaka jong ka jingstad. U la bat ïa ka jaka, ïa kane ka jingstad. U la ïoh ban bat ïa ka. Na kata ka daw, da kaba u bat ïa kane ka jingstad, u leit sha u syiem. Confident bha. Phi ïa ba phi don jingstad te long confident bha. Nga kwah ïa phi lada phi kwah ban ïaid bha shaphrang ban shakri U Trai, ba phi kwah ban long confident, ba phin ym khynñiuh, phi donkam ïa ka jingstad. Namar ha ka jingstad lyngkot katno katno ruh ka don beit ka jingkyrkhu. Haleluia. Na kata ka daw kane ka por nga sngewtynnat, une u la ïoh, u Daniel u la ïoh ban bat ïa ka jingstad. Na kata ka daw bat skhem ïa ka, u leit sha u syiem. U batai mo. Hadien ba u la batai, don ka jingsuk kaba kynja bneng, u syiem u la kmen ha ka jingïalap ka jong u Daniel, Shadrak, Abednego, une u Nebukhadnesar u la kmen. Phi tip kaei kaba jia? Haduh ba u syiem u la dem ha ki kjat jong u Daniel. Oh, haleluia! U la dem ha ki kjat jong u Daniel ban mane ïa u Daniel. Haduh kata. Hynrei phi tip, u Daniel um kwah burom. Ha kaba khadduh u Nebukhadnesar u ong, ngi hap ban ïa shakri ïa une U Blei jong u Daniel, Shadrak, Meshak, Abednego. Ngan ong ïa phi kane ka por, ki khun ki jong U Trai, da kaba phi don ïa kane ka jingstad, ka pyrthei kaba phi ïa ïaid, ka jingshakri Blei kaba ngi shakri, nga kwah ban ong ïa phi, kan poi ka por, wat lada phi ïohi ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka eh ban phai sha U Trai. Ka eh ban nguh syiem ïa une U Blei ba im jong ngi. Lada phi peit ha ka jingpeit briew jong ngi, da ki khmat ba kynja doh. Hynrei pynban, lada ngi bat, lada ngi tip ïa kata ka jaka jong ka jingstad, lada ngi bat ïa kane ka jingstad ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, haba ngi ïaid ban shakri, wat lada u syiem Nebukhadnesar u dem, kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi kam don jingeh. Ki hynmen para jong ngi kim don jingeh. La khot ïa phi ban jop mynsiem. Na kata ka daw ban don kane ka jingstad ka long kaba kordor. Namar kiwei ki khlem poi pyrkhat da ka jingïaineh jong phi ha ka jingshisha. Da ka jingïaineh jong phi ha ka jingshisha. Ym pher lada kren kren katba kren ruh ym lei lei. Tang ba ngan ïaineh. Ha kawei ka sngi baroh kin dem. Namar ka jingstad ka jong U Blei ka don ha phi. U Blei pyni ha u Daniel ïa ka jingstad, ïa ka jaka jong ka. U leit sha u Nebukhadnesar. Nga kwah ban ong ïa phi, mano na pdeng jong phi phi kwah ban long nongïalam? Mano na pdeng jong phi phi kwah ban jop mynsiem? Phi donkam ïa kane ka jingpyni na U Trai ïa ka jaka jong ka jingstad. Ka shi kyntien ka jong phi ka don bor. Haleluia. Long ba la kyntiew, long ba la kyrkhu ïa U Trai namar kane ka jingstad. Na kata ka daw ha kane ka por, ki khun ki jong U Trai, ha u briew U Blei u ong, ha khmih kaba sheptieng ïa U Trai. Lada phi don kane ka jingsheptieng, phin ym ktah ïa ka jingbam syiem. Phin ym ktah ïa kaba sniew. Hangta U Blei u sngewtynnat ïa phi. Un wan ban ïashem, ban pynpaw ïa phi hangno ka jaka ba ka jingstad ka don. Bad haba phi ïoh ban bat, long jingkyrkhu sha kiwei. Long jingkyrkhu sha kiwei. Nga kwah kan mih kum kita ki khun samla na kane ka jaka ban leit kylleng kylleng da ka jingstad, ym dei da ka jingleh bieit, hynrei da ka jingstad bad ka jingshemphang ban long jingkyrkhu. Ngin ai ka jingstad kaba jam sha U Trai. Haleluia. To ngin ïa kane ka por ban ai ïa U Trai. Ïai wad, ïai wad, ïai wad. Haleluia. Da kano ka rukom? Da kaba sheptieng ïa U Trai. Sheptieng ïa U Trai. Ki khun ki jong U Trai, kane ka por shuwa ban leit phai sha ïing, ha shuwa ban leit phai sha ïing, don ïa kane ka dohnud jong ka jingsheptieng ïa U Trai. Ïara, ka dei na bynta jong phi. Khynñiuh ïa U Trai. Wat ïeng shuh ha khmat jong U Blei kaba phi shu leh kumba mynshuwa. Hynrei ïeng da kaba burom, ïeng da kaba khynñiuh ha khmat u Syiem ki syiem, ha khmat jong U Trai ki trai, ban ai kaba bha na kaba bha tam. Kiar lut na kaba sniew. Wat leit bynnud. Eh lut. Eh. Kaei kaba phi sngewthuh ba kaba sniew ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi, eh lut baroh. Jingbam syiem baroh kiba pynjot ïa wat ïa ka met jong phi kaba long ka temple ka jong U Trai, eh lut baroh. Eh lut baroh. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ki jingmlien basniew baroh, ki khun samla, nga kwah ban ïa phi kane por. E lut, kheiñ duh. U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi. To. U pynpoi ïa phi ne em ha ka jaka jong ka jingstad? Haleluya. U pynpoi ïa phi ne em? Ïa u Daniel u la pynpoi. U la pynpaw. Lada ïa u Daniel u pynpaw, u la pynpoi, ïa phi ruh un ym ïeh. Kane ka dei tang ki step ïa phi ba phin poi sha kata ka jaka. Nang ïai continue ban thrang. Dei tang ki step ïa phi ba phin sngewthuh kumno ban shem. Ïai thrang kumba u ïoh pdiang u Daniel, kumta ruh ma phi phi pynïoh pdiang. Na kata ka daw ngan ym batai stad ma nga, nga ong ïa phi. Ngan ym batai stad ma nga. Namar dei U Blei uba sngewthuh ïa ka lynti ïaid jong ka. Dei U Blei uba tip ïa ka jaka jong ka. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por. Ïai wad ïa U Blei. Wad ïa U Blei. Phi ki long kmie ki long kpa ha kane ka por, phi donkam palat ïa ka jingstad. Suk ïa ka ïing ka sem jong phi, suk ïa ki khun kti jong phi, suk ïa ka jingïaid lynti jong phi lada phi don ïa kane ka jingstad. Bat ïa ka haba phi ïoh. Kumno phi ïoh? Da kaba sngew ïa ka ktien jong U Trai. U Trai u shu pyntip. Ai kawei ka definition ïa phi shuwa ban leit phai sha ïing. Ka real definition jong ka jingstad ka dei ka rai kaba bha, kaba phi pyntreikam ïa ka jingtip. Sngap ba, ka rai kaba bha. Ong ka rai kaba bha. Nga buh ïa kata ka ktien kaba bha namar ka jingstad haba ka shim ïa ka rai ka shim beit ïa kaba bha, ka ktah ïa kaba bha. Nangta ka rai kaba bha ban pyntreikam ïa ka jingtip. To. Peit sha nga, peit sha nga mynta. Ha man la ka por kaba U Trai u pyntip, u pyntip ïa phi ban ai ïa phi ka jingstad ba phin sngewthuh ban pyntreikam ïa kane ka jingstad. Ba phin shim ïa ka rai kaba bha. Ba phin shim ïa ka rai kaba bha, ban ktah ïa kaba bha, ban leh ïa kaba bha. Nang pynstad ïa phi, nang pynstad ïa phi. Amen. Tang ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Ha man la ba U Trai u pyntip, u Soitan ruh u pyntip. Kumba phi ïohi hangne, don kaba lieh bad don kaba ïong. Okay? The more man, katba phi dang ïoh ïa ka ktien ka jingtip na U Trai, katta ruh u Soitan u nang pyntip ïa phi ïa kaba sniew. Ha ka kper Eden, u ïoh u Adam ka Im ïa ka ktien na U Blei ba halor. Bym dei ban ktah ïa uto u dieng ba hapdeng. U Soitan ruh u wan ban pyntip. Don kaba lieh bad don kaba sniew ka long, ki la tip Adam bad ka Im. Tang ba ki khlem shim ïa, ki khlem bat ïa kata ka jingstad te. Na kata ka daw ki shim ïa ka rai ban ktah ïa kaba sniew. U Blei u la thaw ïa ki ryngkat bad ka jingstad. Tang ka jingstad ki buh sha kyndong. Sngap. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Ki ktah ïa kaba sniew namar balei? Ki khlem bat bha ïa kane ka jingstad. Ki la ïoh te ha ki. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Haba don bad kaba sniew, bad kaba bha, phi donkam ban pyntreikam ïa kane ka jingstad. Namar ka jingstad ka dei ka rai kaba bha kaba phi pyntreikam ha ïa ka jingtip. Phi la tip ïa kaba sniew bad kaba bha. Shim ïa kaba bha suda, rai kaba bha suda. Ktah ïa kata, nang pynstad, nang pynstad, nang pynstad ïa phi. Haleluya. Ka dei kaba kham jylliew tang ba kaba U Trai u buh ha ka dohnud jong nga na ka bynta jong ngi. Lada phi kwah ban nang stad, nang stad, nang stad. Every day, every minute, man la ka por, man la ka kynta, man la ka jingpynshoi kiba wan ha ka jingim jong phi. Haba phi ktah ïa kaba bha, phi kyntait ïa kaba sniew, la nang pynstad ïa phi. Amen. La nang increase ïa kata ka jingstad Blei ha ka jingim jong phi. Bad haba pynstad, phi sngewthuh ïa lade ba phi don ïa kata ka jingstad Blei. Bat ïa kata. Bat ïa kata, nai shuh, bat ïa kata. Haleluya. To ngin duwai ha kane ka por. Trai, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa me namar kane ka jinghikai. Trai, kyrkhu ïa ki briew ki jong me, pynsngewthuh ha ki. Trai, A Blei jong nga, da U Mynsiem Bakhuid jong me, bud dien ïa la ki khun ki jong me. Trai, kin shim ïa ka rai kaba bha. Trai, pynlong stad ïa ki, ïalam ïa ki sha ka jaka jong ka jingstad. Trai, kyrkhu, kyrkhu ma me ki khun samla, ki longkmie ki longkpa, kyrkhu ki hep ki barit, kyrkhu ïa ka worship team, kyrkhu ïa ka jingshakri baroh kawei. Trai, nga da duwai, long ba la kyntiew ïa ka kyrteng ka jong me. Nga tip ko Trai, kane ka jinghikai ka long kaba donkam ïa ngi ha kine ki sngi. Trai, ngin ym jied, Trai, ban ktah ïa ki jingbam syiem, Trai, ki jingpynshoi.